Ka rally jong ka party VPP kaba jai jai, kaba la bud sa ka rally jong ka KSU, kaba la wanrah ka jingkhih win bad kaba la jubor mynta sa ka jingïakhih jong ki Tourist Taxi Association. Kata ka dei ka sur jong ka sorkar Meghalaya sha ka sorkar Assam. Bad kata ka la biang ba ka sorkar jong ngi mynta, kane ka sorkar MDA, ka la biang ba ka la sngap jar, namar kine ki sur jong ki paidbah katne ki la win. Bad kane ka dei ka jingïakyrshan lang jong ki paidbah baroh, bad kane ka pynlong ïa ka sorkar ruh ba kan shah shkor, bad ka la sngap jar, bad kam shym la sei ki pulit ha kaba pynlong ïa ka rally ruh. Kane ka pyni ba ka sorkar ka la ïatrei lang bad ki paidbah. Hynrei kiba bun bha kiba pynshit, kiba la wad daw wad dong ïa ka sorkar, balei shi balei kane ka sorkar ba kam shym la buh pulit. Hynrei ka sorkar ruh ka dei ban ailad ïa ki paidbah ba kin pynsawa ïa kita ki tyndong shkor kiba kyllut jong ka sorkar ha ki 54 snem. Bad kata ka dei kaba nga ruh nga ba ju don ha baroh ki liang, nga ba ju don bynta ban ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar, nga ju don bynta ban ai mynsiem ïa ka liang pyrshah, bad nga dei kaba ju ai jingkyrshan bha ïa ki seng bhalang. Ngam pat ju don kawei ruh ka kyntien na ka shyntur jong nga ban ong ba ki seng bhalang ki dei kita ki seng bamlang. Lada ym don ki seng bhalang, ma ngi paidbah lei ki dei ki ñiut hap ïaid na nala. Hynrei ka jingdon jong ki seng bhalang ka dei kaba ka sorkar ka donkam ïa ka jingtreilang bad ka jingai mynsiem jong ki. Bad kiba bun hi kiba ju kren pyrshah ïa nga, kiba la phone ïa nga, ki la ong, "Ei kong, balei phi ïa shah sorkar?" Bad ki la ong, "Kam long mo kong kane, wat nym mih shakhmat, bha ba shong ha ïing." Hynrei ngan batai khyndiat, lada ngam ïa shah ïa ka sorkar kaba phi la ïa jied ma phi, mano ba don ka hok, mano ba don ka bor ban solve ïa kita ki problem jong ngi? Haba ma phi ki paidbah phi la ïa jied ïa ka sorkar, te ka dei ka bor ha ka sorkar. Bad kata ka dei kaba lada phi ïa beiñ tang ïa kane ka sorkar, ka mut ba nga la rem. Hynrei baroh katba don kita ki sorkar kiba phi shu pynrem lut, te ka dei kata kaba nga mih shakhmat ba ngan ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar, khnang ba kane ka sorkar kan ïoh ka bor na ki paidbah katne kiba la ïa khih win ïa kita ki mat jong ka Shree Cement. Te kata ka dei hi ba ka sorkar kan shah shkor bad kan pynkut noh ïa kita ki mat kiba ktah ïa ka mariang, ba ktah ïa kata ka jingïoh kam ïoh jam ki samla jong ngi, bad ka bym shym la tei ei ei ruh em ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, namar ba kiba myntoi ki dei ki briew kiba nabar. Te bad sa kawei pat, kata ka jingïakhih jong ki tourist taxi kaba haduh mynta bad haduh lashai ka dei kaba nga dang ïa ai mynsiem ba lada phi dang lah ba phin ïakhun haduh ba phin da jop thiaw, ba phin ym ailad ïa ki kali Assam ba kin kamai sha kane ka jylla ka jong ngi, ka dei kata ka jingjop. Namar ba ka sorkar kam pat don ïa ka bor ba kan lah ba kan pynsangeh jubor ïa kita ki jingwan knieh jakpoh kiwei ki jaitbynriew ki bar jylla, namar ba ki paidbah kim pat ïa ryntih. Hynrei mynta da ka jingïatreilang ki paidbah baroh, ka sorkar ka long kaba kloi ba kan shah shkor ïa kita ki paidbah bad kan long ka jingjop ïa ka jylla ka jong ngi. Bad nangne shakhmat kin ym don shuh kita ki jingduk jingkyrduh.